VPP, long left, please. Vivek, please don't treat us like boys. Don't treat us like boys. We have agreed with the district administration we will be here. You need not to tell us. Please, you know. We request you, sir. Please, that is not here, sir. That is not too big. Sir, please, sir. We understand, sir. That is not too big. We have done the needful for Pengiran hang ni mentah hang ni kemat parking lot jongka additional secretariat kaba kadon gajing lang jongka VPP bat gajing ki kaba latang nadu men simtayo hasil thoding bat mentah singiru nakalian jongka VPP bo presiden kilawan lang mentah si ban pelong ya kan gajing ki pa hang ni bat kaladon gajing ya nya apa yang dipulit bat ki nong yalam men step ha kaba kaladon gajing ya tainya lembaki an kakum ka kendon 144 CRPC bat hadin kata ke laya menjur lang ban syang fang ne sipor ne additional secretariat akaba ka menteri jongka law department jongka government ka kong April lingdo kan khot ya ki khot jong kan khot ya ki nong yalam jongka BPP ban ya karan ban ya snowto halor kene ka jingdawa jongki bat hadin kata kala penlong pat ya ka jingalang pat ba hang ne ba hadin ka jingya karan bat ki kong April lingdo ban tip ke ga jubab kaba kiyo na kalodip na kalo minister jongka government yen yasngap ke ga ba unong yalam jongka BPP ba adan udan banong hakane si bat ke le se ka jingye ki bat ke ga ban mi hakane ka jingye ki bataw hi kalong hadin bangi ngiliyi ala weng ya kita ki officer hapo ganok kayukta ngilabodin bat ngilap pagane ka jingye kalong ka jingye Don bor bat ke jingle pean. Namar katang il ai ke jingtho ashka sarkar. Nagaleng jingka party. Bat kalau bu por bahapo arbu saw kanta ka sarkar ka day pan. Tap yang yagini ki officer. Nang bagila ban pendep ya kam ka bagili ban pendep. Kalau dan ke jekren bang ini kendu murder bang chief minister, law minister, bat ki department ki bedai ban pendep yagini ka kam. Hagaji kendo bat kementeri ke sorkar jela ke kong amprin lingdo hanya ke sngi ke VPP ke lapen pawe ke jing bom sngo hun ya ke jubab la air ke sorkar bagla dawa banyak kendo yo menteri lang ba ke jela Konrad ke sangma banyo jing shai halor ke jing wengkam no ya ki laingot ki officer jong ke loka yokta dang shen mereka nomrim ke jing ke shai ala random ke jing pen shai ka ba long convincing mong yo tin parang ka ba long convincing amdan da hui kala tang ba ya kita ki ba baklate ma fi ban susya kumta kila thung bakla mentala kanu kalayat kala don kani ka kis kila pentulun tega bamut bangila bu mene ka jingkli kimla ban juba lal piong ba ka jingthung ye kini ki officer kalong unconstitutional kalong against the law ka bamut ba kata ka investigation ka bagila debru kan kala null and void no kimla ban juba Tenamar kita kadau, yidon kam pandang tengkran, ya kan ega jing, bu shidin, ya kan jing kam ting bakan ngam gari, banya baka ya kita commit ya inti jing. Shushu aga jing kendo baka kong amprin u presiden ka VPP u ba arden mela besai moj ulara e kaman, kabede baka jing takti jing pulit ya uwe na ki MLA jing ka seng u ba Bright Star Well Marbanyang u MLA na Maulai constituency, bat dawa ya ka sorkar ban shim kia ya kani kamat. Bagani ka jingi ka hak bangini ki agari sensyal patpa. Ila raru ya kani kamat. Ya ka jing penan kam jong ke police department. Ya kini ki pulit top kamat. Ki pulit ki bamdan tangka kerteng nim plit. Tak benar kemas. Ladai kemas covid tingin Asia. Mereka kadai ka bala syutap lup baik banum i ben itang ka dorkmat kata kadai kawai ka bangilai keren men bat ngila keren ru ya ka jing takti jong ki pulet ya ki MLA aga singi ka banding kong hadi gani nginum pot sange
Masih ko angni bani thu epi bag assembly kada ni ka privilege committee. Kada ni ka privilege committee kabana kaleng ki MLA ko jungi kan sesimti ya ka benta ka bagi depan sim. Nimda ni ai persya iki bagi depan snow thu bangi kum ki nongalam ki bau pat pa legit. Legit ini di ki pau hajar ki pat pa bangin ra ya ka jinge ka jo pat pa assembly. Ambe manala dino na chipen dong khala ya kata kelare yangi ki amri kinanur ban pibor kumtu kano tamyo patpa kita kishin kimlong giba itna namar kita kadao ngen yaki harengkat kathong bangin wanra jingla haga sinshar ka khadar namar kita kadao ngilara ya kani gamat ka basno khiyamene bat nagaliang Jong ka law minister kala kren yaw ofsa khmat jungi bakin shim serious note ya gani ka ka bangi lara bat ngendang rap yang du aga jinglang ka bangi ni gendo bau chief minister ngim persya iki police we are not against police personnel tenre police are not supposed to cover their faces when they deal with public representative and common people, especially when we fight in a democratic manner. Ka VPP kalarai ben pinsangi shwa ya ka jinga ki tat onda ka sarkar ka ay ka jubab Henry Ubar den lo ong balada ka jubab na ka sarkar kam long ka pasong yahab kin yai beteng biang ya ka ni ka jinga ki. Yenya shongthait mentala ka lang shisni na afski balada ka jingi na ka jikren ba ka sarkar kam long ka pinhon nyen beteng ya ka jinga ki ka jingi. Mama pi baro ki bukan agni kapor, pinya menjor, yang ni rai kejui, pin shene hangi ki nongelam, namar ka thongi kejui kamde ban pinmi jingkumar, kadai ban pinbeg ya ki kenram bagi jingle bakla jongka sarkar.